Te saya sen pat perlok ngawan hakane ga video ka bamenta nomor ga don ga jing thmu baki perlok ki ong yang kumno bandili di ka Instagram account te hakane ga video ka bamenta ngan pen i phi kumno ba phin delete ya ka Instagram account ga jong phi permanently yo lese phi don ar ne lai tali ki Instagram account re kawai na pedang kita phi kwa bandili no nomor penon kam ya ka penon kam da kawai pat tere ka tu kawai ga sula bukai te phi kwa ban delete no ya ka te phim shem pade ka buit kumno ba phenle ya ka ta te ale hakane ka video bat ngamata what skip ka ni ka video ngene pe haduh ka bakut jong ka video phin sa shem ki buit kumno ba phin delete ya ka Instagram account ka jong phi permanently te ale ban buit ya gine step by step haduh ka bakut phin sala ban delete ya ka Instagram account ka jong phi permanently te to menta khlam da pen slam ngin le no apo jong ka Instagram app hangni pun kata hangni hang tu kan pau leji kita ki lai tali ki khnam te kan pau setting phane jang ne setting hang tu kan pau gini ki option nang ta kini ki option ki babon phanjet hangni bong help hang tu kan pau kan he ka help center phane hang tu nang ta hangni phim yu i ka ba tho delete your account hangne ka ong restore content you have deleted from your Instagram account ka shu ong tang kata thare kumno ba phanle kata ba phan delete ka account pade kam shim ong i ai hangne tingin kata bing yini gi lai tali gi khnam hangni teng tu kan pa manage your account te hangne ka don ka ni ka option ka basan ka ong delete your account hang tu kan pau kumni te nada phin le hangne delete your Instagram account hangne ka don tang bong temporarily deactivate your account tip for logging in nang ta download a copy kam sum don ka ta ka bong delete your account te kumno ba phinle hang ta nada phin su temporarily deactivate ru ka su stop support hanre ka tu ka account ko jong phi kam simla banja si sundon na ka Instagram team te hang ne phin ta slam ya ga ne ka ba ong khli delete your account jangan ta slam hang ne ngan select hang tu ngan le hang ne ong website hang tu kan poi ha ka official link jong ka Instagram team te hang ne ngin press hang ne ba ong delete your account te hang tu kawan mi biang kumni tang ba kani kala dei ka official link jong ka Instagram timenta ngin lek hang ne hapo ka ba ong delete your account hang ne phan kata tu delete your account te hang tu ka pau kumni phin log in biang ya ka tu ka account ka ba phikwa ban delete menta ngan log in ne kani ka account ka jonga bang akwa ban delete te hang ni kong balai ba why do you want to delete shem dan ka ai ka daw ba panong e phi ba phan delete no jang ni too many ads too busy too distracting privacy concern want to remove something concern about my data created a second account trouble getting started hang ne phan ji ji ni ko ong concern about my data te hang tu phan ri antar biang ya tu password ujong phi nang ta select hang ne hapo ba ong delete shem dan te hang tu ngan delete na ya gani ka account ko jonga te hang ne anda phila delete ka Instagram ka app ya phi haduh live photo ligesngi te haduh live photo ligesngi kan app ya phi lada phidang kwa ya ka account phila ban antar ri antar biang nada phim kwa shu phila ban I ba hang tu bat ka Instagram kam sim pen khi ai shu ya ka tu account ko jong phi ka app haduh kita ki live photo ligesngi lada phim antar shu hakatu ka account phim login shu hakatu ka account ka Instagram kan sa delete na permanent tali te hang ne ru ka if you change your mind log back in before then and choose to keep your account te lada phirang kwa biang phidon ka jing sunga banot biang te phirang la ban log in biang
hapo ya kita ki live hoteli kisngi ndala palat ya kata ka live hoteli kisngi phimla shu ban dang login nomor ba ka Instagram team kan delete no ya kani account ka jong phi but phenom yo shu ru ya ka te hakani ke video ka bamta tang kumni hi khublai shubon.